Naduh u snem aïu la sdang ïa ka Indian Premier League lane ka IPL? Kaei ka tim kaba ïoh ban rah bunsien ïa kane ka IPL? Bad ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki list jong ki tim kiba ïoh ban rah ïa kane ka IPL naduh ba sdang haduh u snem 2024. Te kumta hashwa ban sdang noh ïa kane ka video, nga kyrpad ïa kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button, khnang ba phin ym duh ïa ki video kiba man la ka sngi. Ïa kane ka IPL lane ka Indian Premier League la sdang bad la pynlong ïa ka naduh u snem 2008. Bad ka match kaba nyngkong lane ka jingïalehkai kaba nyngkong la pynlong ïa ka ha ka 18 tarik jong u bnai April ha u snem 2008. Ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Kolkata Knight Rider pyrshah ïa ka Royal Challenger Bangalore ha Chinnaswamy Stadium jong ka Bangalore. Te ale mynta ngin ïa peit noh ïa kine ki list jong ki tim kiba la jop ïa kane ka IPL naduh u snem 2008 haduh u snem 2024. Katba ïa u snem 2025 pat ym pat tip, namar ka jingïalehkai mynta ka dang ïaid, kam pat poi sha kaba kut. Ka tim kaba la jop nyngkong eh ïa kane ka IPL ha u snem 2008 ka dei ka Rajasthan Royal. Ka Rajasthan Royal ka la ïoh ban rah ïa kane ka IPL da kaba lah ban pynlem ïa ka Chennai Super King. Nangta ha u snem 2009 pat, ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka IPL ka dei ka Deccan Charger, da kaba lah ban pynlem ïa ka Royal Challengers Bangalore. Nangta ha u snem 2010 pat, ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Chennai Super King. Ka Chennai Super King ka la ïoh ban rah ïa kane ka IPL da kaba lah ban pynlem ïa ka Mumbai Indian. Katba ha u snem 2011 pat, ka dei hi kajuh ka tim, kata ka Chennai Super King. Ha une u snem pat ka Chennai Super King ka la ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League da kaba lah ban pynlem ïa ka Royal Challengers Bangalore. Nangta ha u snem 2012 pat, ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Kolkata Knight Rider, kaba la pynlem ïa ka Chennai Super King. Nangta ha u snem 2013, ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Mumbai Indian, da kaba lah ban pynlem ïa ka Chennai Super King. Nangta ha u snem 2014, ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Kolkata Knight Rider, da kaba lah ban pynlem ïa ka King Eleven Punjab. Nangta bud sa u snem 2015, kaba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Mumbai Indian, da kaba lah ban pynlem ïa ka Chennai Super King. Ha u snem 2016 pat ka dei ka Sunrisers Hyderabad, kaba la lah ban pynlem ïa ka Royal Challengers Bangalore. Nangta ha u snem 2017 pat ka dei ka Mumbai Indian, kaba la lah ban pynlem ïa ka Rising Pune Super King. Nangta bud sa u snem 2018, ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka IPL ka dei ka Chennai Super King, da kaba lah ban pynlem ïa ka Sunrisers Hyderabad. Nangta ha u snem 2019 pat ka dei ka Mumbai Indian, kaba la lah ban pynlem ïa ka Chennai Super King. Nangta ha u snem 2020 pat ka dei hi kajuh ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka IPL ka dei ka Mumbai Indian, kaba la lah ban pynlem ïa ka Delhi Capital. Katba ha u snem 2022 pat, kaba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Gujarat Titan, da kaba lah ban pynlem ïa ka Royal Rajasthan. Nangta bud sa u snem 2023 pat, ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Chennai Super King, da kaba lah ban pynlem ïa ka Gujarat Titan. Katba ha u snem 2024 pat, ka tim kaba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Kolkata Knight Rider, da kaba lah ban pynlem ïa ka Sunrisers Hyderabad. Kumto ngi la lah ban sakhi ïa kito ki list kiba ïoh ban rah ïa kane ka Indian Premier League naduh u snem 2008 haduh u snem 2024. Bad mynta pat ngin ïa peit kaei ka tim kaba ïoh ban rah bunsien ïa kane ka Indian Premier League. Ka tim kaba don ha ka kyrdan kaba lai kaba ïoh ban rah bunsien ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Kolkata Knight Rider, kaba ïoh ban rah haduh lai sien ïa kane ka IPL. Kaba don pat ha ka kyrdan kaba ar ka dei ka Mumbai Indian, kaba ïoh ban rah haduh san sien ïa kane ka Indian Premier League. Kaba don ha ka kyrdan kaba nyngkong kaba ïoh ban rah bunsien ïa kane ka Indian Premier League ka dei ka Chennai Super King. Kane ruh ka ïoh ban rah kumba san sien ïa kane ka IPL kumba ïoh rah hi ka Mumbai Indian. Ki paralok nongkyrshan jong kane ka channel, lada phi sngewtynnat ïa ka jingïalehkai cricket, sa pynpaw ïa ka jingpyrkhat jong phi ha ki comment section, khnang ba ngin lah ban pynmih shuh shuh ïa ki video shaphang ka jingïalehkai cricket. Khublei shibun ïa phi baroh kiba kyrshan ïa kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.